Ka jingpule na ka kita pu isaya nong yathu lupa ka nong ka bahinyo kad khod iway hadu kendai. Tiha kapor basin shar u ahas ukun u jotham, ukun u usya usyim juda, u resin usyim Syria bad u beka ukun u remalias iyim Israel kilawan hiert maya ka Jerusalem, Henry ki klemla asatya banjob yaka. Habala pintip ya kibah ying udaben, ka Syria kalaya sela bad ka Ephraim, ka donu jong usyim bajong ki pa jong u, kara kenyu kombaki ki ding haklaw, hababe kalir. Hangta utray ulaong ha u Isaya, maphi bad ukun jong pi, ushiar jashu, telet yakendu ya u ahas na kajat nur jong kapung, kabahaning kalenti ba, kabelet siya kalingka unong sait jan. Bantoong ya u kumni. Do sumar yaladi shongkok wat shipting wat pensir yala kaminsim na kadaw kini kitalong ding talaw artali na marba u resin bad kasiria bar ukun u remalia kilashla. Kasiria ke Ephraim lembat ukun u remalia kila yusu buj new persha epi kiong, yangin yihiat ma ya ke Juda, ngin penting ya ka bad ngin dakhol ya ka, bad ngin tungsim haka da ukun utabil. Teu try kan rad uong kumne, kani kan om jia bad kata kamla long, naba kanong ba ka Syria day ka Damascus, bad ukli ka Damascus day uresin. Hapo Henry nisan snem ka Ephraim kan sapat lingkot lingkai, bad kan om long shu ka way ka jait pendriu. Kanong ba jong ka Ephraim day ka Samaria, bad ukli ka Samaria, day ukun uremalia, adap him ngits kem, hin om yengs kem, ka ktien jong utray. Kasam sopu pra kat khot ar hadu pra, utray ulong ubakraw bad ubaday e banyaro, haganong ba ublei jungi udon ulum bukhu jungu, ulum uba itanan ka jinkmen ka perthei baro, ulum ziyon ken ka pedeng perthei, kanong ba usyim bakraw, hapedeng ki ying dulan jongka ublei upaw kum kakut baskem. Nabah mi kisim kilaya senjok lang, bad kilaya wan kenhun, persha ya ka Zion, Maria yoi ya ka kilingo ngan, ki ya kem tieng her, kila pet yam, kila kenyu hangta kilaya kerthat kum ka kenthei supun, da kili mi ngi, mela pen kopom ya kiling Tarshish. Ka gospel kat kum u Matthew bukhuit kilanong ka makhatway, kat khot arpo hado arpo saw. Te u Jisu lastang bantim ya kishnong, haki ba ulali bun ki kam pila, na marba kibriu kimtre ban kila kabamun. Kordet yepa, Korasin, kordet yepa Bethsaida, na balada yaki kam pila balale hapa, lale hatairus bat Sidon laslem kinjin dala killa kabamod da kabapong jain berni bad da kababert pay yarle ngaong hapi baha ka akher kasngi ublei unsakam isin ya kitairus bad ka Sidon ban yepi mapi bad ko Kapernam hato enkentiu yepa hadbu beneng ansapinno arsut yepa shadujok ladaya ki kam pila barale hapa ale ha Sodom kanda pasa nadu menta token maute haba ka akher kasngi ublei unsa kham isin ya ka Sodom ban yapha ka gospel jong utrai.